U bseiñ ïong un mih ryngkew shibit ynda la sdang dum, la ong ka Lukhimai. Un buh ïa u mawlynnai ha ka khyndew. U mawlynnai ban plie ïa ki khyrdop shapoh kata ka thwei. Hynrei leh ïa kane khlem da bakla, ïoh phin shah sympat ha u bad phin dkut ei ar lyngkhot. Kane ka dei ka Lukhimai. Bad ngin ïa sngap mynta kumno ka leit poi bad u seiñ ïong kynsha bad kaei kaban jia ïa ka hadien kane. Shisien la don arngut ki khynnah kiba ïa ïeit haduh katta katta bad ki bym ju ïakhlad lok kat sha kaba ki leit. Kine ki khynnah ki long u khun u syiem bad u khun u myntri korbari. Ka kyrteng une u khun jong u myntri ka long u Mahet. U long uba sian bad uba jemnud eh. Ka jingïalok khynnah khunlung jong ki ka la neh haduh ba kin da ïa samla bad kin da ïa rangbah bha. Ha kawei ka janmiet katba ki dang ïa ïaid kai, u khun syiem u la ong ha u Mahet kumne, nga la sngew kwah ban shang pyrthei noh namar nga la ngiah ban shu peit kajuh shi kajuh ka shnong ka thaw bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka. Ngam lah ban shu shong set kut shi jaka. Ki jingmut bad ki jingpyrkhat jong nga ki shu sahkut hapoh jong nga kum ka pung. Ngam ïoh ei ei na ei na ei na kiwei. Bad nga pisa ka mynsiem kum ban shu her noh shaei re shaei. Imat don ka nam ne ka burom kaba ap ïa nga, ne ka spah ka phew kaba don shabar ka ri kaba pynkhih ïa ki jingmut jong nga. Nga la pyrshang ban theh umpjah ïa ki, hynrei ngam lah satia. Tip i mei bad i papa kin ong kumno ïa nga? Ïathuh me ong Mahet. La kane ka dei ka jingkwah kaba bha ne kaba sniew, ka mih na ka kamram kaba ap ne na ka jingshlei ka jinglong samla kaba hapoh jong nga? Nga ruh, la ong u Mahet, nga la pyrkhat kham slem shaphang kane ban ïaid pyrthei katba dang khlaiñ ka met, ban lum jingstad na ka mariang baroh sawdong, bad ban pynïar ïa la ka jingtip shaphang ki ri bad ki hima shabar ka jylli jong ngi. Nga sngew kumba ngi ïaksaid ka lungwiar jadu kaba pynshad ïa ngi hajuh pa hajuh man ka sngi. Ym don jingim, ym don jingphylla. Ki rong ki rup kiba ju ring ïa ka khmat mynta ki la blad noh bad kim don bor ei ei shuh. Ngin pynskhem te namar kata ïa ka dohnud jong ngi bad ngin pyntylun ïa ka shalyntem ka jingim jong ngi sha jngai kat kaba ngi lah. Katno slem eh ngin im ha kane ka pyrthei ba ngin shu pynsyrwa kai ïa ka por tang shi jaka. Nga sheptieng ïoh ynda nga ïap ka mynsiem jong nga kan ym nang ban her jngai lymda nga pynmlien lypa ïa ka naduh nangne na ka khyndew. Te ngan jam shaphrang la mih ki jingpynwit kiba katno katno ruh. Nga tip, la ong u khun syiem, i mei bad i papa kin khang ïap khang im ïa nga ban mih na ka krung jong ki. Kumno me tharai, ka bha ba ngan kohnguh ne ba ngan ryngkang ïa ka hukum jong ki? U la kylli. U Mahet ynda u la khan shiphang u la ong kumne, ka don ka put ïa kiei kiei baroh, naduh ki jingthaw kiba rit tam ki sngewthuh ïa kane, bad ka mariang hi ka ai jinghikai ïa ngi kumta. Ka syiar kaba kdup ïa la ki khun ha la ka shadem jong ka ka sngewthuh ïa kane ka aiñ, bad kam ju pynlah ïa ka. Ka puh bad ka kyndat ïa ki haba ki la sdang khlaiñ bad sdang eh ki thapniang, ba kin dup nang ban wad ïa la ka jingim, bad ba kin rangbah sha jngai na ka. U dingbah u shar bad u pynïap op ïa ki dinglung hapoh syrngiew jong u. Ki briew baroh ki sngewbha ïa ki ñiang kohnguh haba ki ïadei bad ka mon jong ki. Hynrei ki ngiah bad ki tim kylla lada ki shu kohnguh bieit, haba dei bad ha bym dei por ruh kumjuh. Pyrkhat kein ïa ka jingjynjar jong ki kmie ki kpa kiba ïoh ïa ki khun kiba shu khyllung sah. Hato kin sngewsih te ïa ngi haba ngi dei ban saiñdur ïa la ka jingim? Ngi dei ban ïajam ryngkat bad ka por, lane ka pyrthei kan kyndat ïa ngi shadien. Kane ka jingïakren ka la rhem hai ha ka shadem kine ki samla, bad ym don ba tip shano kan ïalam ïa ki. Ki ïaid ïasngap shi lynter lynti khlem da sngewthuh shano ka kjat ka lam bad shano pat ka jingmut ka ngam. Lashai dang step, u khun syiem bad u Mahet ki la ïathuh ha la ki kmie ki kpa ïa la ki jingmut jingpyrkhat jong ki baroh. Ha kaba nyngkong kim shah ïa ki, hynrei ha kaba khadduh ki la pyllait mon sngewbha ïa ki ba kim kwah ban pyndkoh ne pynkhrew ïa ka jingmut jong ki. Ki pyndem mon sngewbha ha ki jingsngew baroh tang ba kin im bad ba kin shem bha ki khun ha ka pyrthei. Kumta kine arngut ki la khreh la khrum bad ki la mih bak sha ka ri kaba kim ju tip ne phohsniew. Ki beiñ ïa ka nohsip, ki wad ïa ka jingshisha. Ki lum jingtip na ka mon na ka diang, na u lok na u nongshun. Ki khar jinghikai bad ki kynshew ha la ka dohnud. Ki lum ki wah, ki khlaw ki btap, ki ding ki siej bad ka sngi u bnai baroh ki kren jam ha ka dohnud jong ki. Ki kynmaw burom bad ki sngewnguh ïa U Trai Nongbuh Nongpynlong ïa ka pyrthei ka mariang kaba ïar bad kaba phylla kat kane. Te kumta ym don jingtmang ei ei ïa ki ha ka pyrthei kat sha kaba ki ïaid. Ynda ki la ïaid kumta bun snem na kawei ka ri sha kawei pat, ki la leit poi ha kawei ka shnong kaba rit, hynrei kaba pyngngad bad kaba itynnad haduh katta katta. Ki la ïashong ïing basa ha kawei ka ïing ka tymmen. Hangta ki la mut ban sah kham slem namar ba ka la long ka jaka kaba sngewtynnad. Kane ka tymmen ka la shong wei briew bad ka ïing jong ka ka long kaba kylluid. Ka trei shitom baroh shi sngi ha lyngkha bad mynmiet pat ka suh ka thaiñ haduh shiteng synñia man ka miet. Ka ding bad u kseh jong ka kim ju lip noh shuwa ka shiteng synñia. Ha kawei ka miet u khun syiem u la kylli ïa ka tymmen kumne, "Balei me Rat phi trei shitom haduh katne katne bad sngi bad miet?" "A khun kynrad," la ong ka tymmen, "lada ngam trei shitom kumne katba nga dang shait dang eh, mano ban wan bsa ja ïa nga lashai ynda ngam lah shuh ban trei? Mynta ka miet lei lei ngan ym thiah haduh ban da shai namar nga dei ban pyndep ïa ka jaiñsem ka Lukhimai. Ka long ka briew kaba bha bad kaba sbun ka dohnud. Nga dap nga biang kumne namar ba ka ai jingtrei ïa nga man la ka por. Ka pher na kiwei pat ki khun kiba don ba em kiba nga la ïakynduh. Lehse ym don briew kum ka ha sla pyrthei ne shi tyllup. Ki tin nang ang bad ki tin lorni kim don ha ka shyntur jong ka. Ka im ka jingim kaba shisur bad ka jingim kaba bha naduh dang rit haduh mynta mynne. Ïa ka jinglong sotti jong ka ym don ba lah ban pynbud nam. Namar kam shong ha sla pyrthei kum kiwei pat ki briew kiba dang ïa im bad ïa khleh bad kiwei pat. Ym sngew lah ngeit shuh phi me Rat ban don kaba kum kata ka briew," la ong u khun syiem. "Te da kumno keiñ phi ïashem pat bad kata ka rngai?" u la kylli. "Ngam ju thok phi khun kynrad," la ong ka tymmen. "Ap lashai kata lada phim ngeit ïa kaei kaba nga ong. Hynrei namar ba ka long kaba kham lehraiñ briew, ngan shu bynrieh ïa phi ha kyndong ba phin dup ïohsngew ïa ki ktien bad ïa ka sur ba jem jong ka. Ha ka por shiteng sngi kan sa wan hangne ynda la palat ka por ban leit lyngkha risai ki briew baroh." Te ha kata ka step ka tymmen ka la lum ka la lang ïa ka ïing ka sem baroh shuwa ban wan ka Lukhimai. Ïa u Mahet bad ïa u khun syiem ka la buhrieh hapoh uwei u thiar thylli ha kawei ka kyndong. Ynda la dap shiteng sngi, ka Lukhimai ka la wan poi shisha kumba la ong ka tymmen. Kumta kine arngut ki la shongkai ïathuh khana hangta. Kane ka tymmen ba stad ka thaiñ ruh da ki ktien ban ïakren kai thlam shi thlam namar ka tip don mano ba nang ñiad umsyep hangta hapoh thiar. Napoh i thliew ba la pynpei khnang ka tymmen, la peit siar u khun syiem bad u Mahet. Haba u khun syiem u la ïohi ïa ka dur bad haba u la ïohsngew ïa ka ryndang jong ka, u la jan mih nangta napoh thiar bad la jan khlem raiñ ei ka tymmen. Hynrei u Mahet u la bajot ïa u bad la lait ka jah burom hangta. Ha ka sngi kaba bud ka Lukhimai ka la wan kai biang sha ïing kata ka tymmen kumba mynshuwa. Te katba kine ki nang ïakren kai, u khun syiem u la leh mynleh kum uba wan donkam aïu re sha ka tymmen bad ki la shongkai lang hangta baroh lai ngut. Hadien ba la kut ki nia ki jutang baroh khoit, bad haba la ïathaiñ suh sat bha ki ktien ki thylliej baroh arliang, ka Lukhimai ka la ïeng joit ban leit phai noh sha la ïing. Hynrei kumba pur bad thaiñ u jyntang pathaw ha ki thynram ding, kumta ruh ka jingïeit kine ki samla ka la ïathaiñ suh sat bha naduh kata ka por. Kumta u khun syiem khlem da sngewthuh u la bud ban leit on ïa ka. Hynrei ka tang shu poi hajan ka pung, ka la ong, "Katto ngin ïakhlad noh namar ka ïing jong nga ka long hapoh pung. Lada phi kwah ban ïashem pat bad nga, ngan sa wan hangne lashai ha kane hi ka por, bad ngan sa ïathuh ïa phi ïa ka jingim jong nga baroh." Bum, ka la noh shapoh ka um bad ka la jah jar. Hangta u la ïeng lyngngoh shiphang bad um sngewthuh shaei ka leit ka Lukhimai. Ha ka sngi kaba bud u la leit ap ïa ka shuwa kata ka por ba la ïabuh, bad ynda la biang ka por ka ruh ka la wan poi hangta. Ynda ki la ïashongkai kumta shiphang, ka la sdang ban ïathuh ïa la ki jong ki jingshem pap jong ka baroh kumne. Nga dei ka khun marwei jong u syiem na kawei ka hima. Ha kawei ka por i mei bad i papa ki la leit kai sha kawei ka shnong bad ki la ïeh noh ïa nga hapoh ka jingsumar jong kawei ka kynthei. Ka la pynthiah ïa nga hajan ka jingkhang ïit kaba khlem jingkhang. Hamar kaba shiteng synñia u seiñiong uba heh u la wan bad u la rong noh ïa nga bak sha kane ka pung. Nga ïam bad nga khuslai man ka sngi bad bunsien nga la mut ban phet, hynrei u byrngem byrsit bad u bud dien ïa nga ha ban da lap bad un pynïap ruh de ïa nga lada nga nud ban leh kumta. Te da ka jingbym banse nga la shong dukhi khait haduh mynta. Shisha u ai ïa nga katba nga kwah ha ka pyrthei, tang ba um pyllait pat ïa nga ban leit phai sha i mei bad sha i papa. Une u bseiñ shisien u la long u syiem uba riewspah haduh katta katta, hynrei namar ba u la leh pop than eh bad u la pynjlei ïa la ka hima da ka sang kama suda, kumta u la shah tim ha ki blei bad u la kylla seiñiong. Namar ka jingrunar jong u, um ïoh shuh ban mih mynsngi sha ka pyrthei bad u ïaid tang mynmiet mynmiet. La rai ïa u ba un shong ha ñiamra jong kane ka pung. Lada un tip tiak ba nga ïadon ktien bad phi, un wan bad un pynïap ïa phi. Phi nud ne em ban ïaleh pyrshah bad une u bseiñ na ka bynta jong nga? Ngam nud balei, la ong u khun syiem. Ïathuh haei ngan shem ïa une u nongtuh uba la pynduh ïa ka jingsuk jingsaiñ ka mynsiem jong phi? Lada phi nud shisha, la ka liang ktien ka Lukhimai, phin wan ap hangne la shibit janmiet bad phin shong halor uwei na kitei ki dieng kiba heh, rah lypa shi khoh ka eit masi kaba dang um bha her her, bad ynda u mih na kane ka pung, un buh ïa u mawlynnai jong u ha ka khyndew bad un leit wad jingbam kylleng. Phin hiar hangta bran bran bad theh bhek ïa kata ka eit halor u mawlynnai bad phin kiew kloi lan halor ki dieng. Naba un tang shu ïohi ba dum, un wan beh sia shaphang uta u maw bad un sa sympat sawdong da ka khlieh jong u, bad lada un kum dei ïa phi, phin dkut ar lyngkhot. Ynda phi la ïoh ïa u mawlynnai jong u, pynba shapoh kane ka pung, nangta ki khyrdop kin plie wang ïa phi bad phin sa rung shapoh. Dei tang da ka jingshai une u mawlynnai ba lah ban plie ïa kine ki khyrdop. Nga ruh ngan duwai phi rat ba phin jop, bad ka dohnud jong nga kan don ryngkat bad phi khnang ba phin ïoh mynsiem ban ïaleh ïa kine ki jingeh. Mynta ngan leit noh, ïoh un lap ïa nga bad un pynïap ïa nga. Khublei khublei, ngin sa ïashem pat. Ka Lukhimai ka la jah shapoh kata ka thwei kumba mynshuwa, bad ma u ruh u la leit sha ïing bad u la ïathuh ha u Mahet ïa kiei kiei baroh. Ha kata ka janmiet ki la ïaleit baroh arngut sha kata ka pung bad ki la ïa ap kumba la bthah da ka Lukhimai ïa u. Ynda la dap ka por shiteng synñia, la mih u seiñiong uba kat u kli shiliah nangta napoh um. Hamar shynrong khlieh jong u la don uta u mawlynnai uba phyrnai kum u khlur. Ynda u la mih shabar kata ka pung, u la khlei ïa u ha madan bad u la krieh ban wad jingbam sawdong. Uta u khun syiem u tang shu ïoh ïa ka kabu ba biang, u la hiar na jrong dieng bad u la theh bhek ïa kata ka eit halor uta u mawlynnai. Nangta dei kloi lan u la kiew pat shalor dieng, bad sa shiphang la ïohsngew ïa ka jingpyrsad dom u seiñiong bad ïa ka jingdkut ki dieng ki siej shajan shata. Katno ka mynsiem jong u khun syiem ka kyiuh that that hangta halor jong ki dieng. Haba u ïohi une u seiñiong hapoh jong u, u pynkyllon ïa kita ki dieng kiba hajan da ka jingsngewbitar lep. Hynrei kaei kaban jia hadien kane, ngin sa tip ha ka bynta kaba ar jong kane ka jingïathuhkhana shaphang ka Lukhimai. Tad ynda ïashem, khublei shi hajar nguh.